Ki paidbah kiba leit ba wan lyngba ka khlieh Ïewduh ki la mad ïa ka jingsyrtok na ka jingsma utung jong kane ka jaka pynïeng kali, kaba la ïasaid met ruh ha kaban ïaid pynïeng, la kumba ym don mano mano ruh kiban peit ïa kane ka jaka pynïeng kali. Ka Ïewduh ka dei ka ïew kaba rim bad kaba heh tam ha ka jylla. Hynrei kane ka ïew ruh ka khring ïa ki nongjngohkai pyrthei bad ïa ki paidbah na kylleng ki jaka. Kiba bun ki paidbah kiba na ki thaiñ nongkyndong haba ki leit sha Ïewduh ki rung lyngba ka surok kaba don ha khlieh Ïewduh. Bad bun ki la leit da ka jingbym banse sha khlieh Ïewduh namar ba ka jur palat ka jingdheng kali ha kane ka jaka, namar ka jingpynïeng kali kat shaba lap jong ki nongñiah kali khlem da pyrkhat ïa kiwei pat. Kane ka jingdheng kali kam shym la kut tang ha kane ka jaka, hynrei ka la pynmih ruh ïa ka jingdheng kali ha ki jaka kiba don marjan. Ka jingeh kam dei tang ïa kiba leit da ki kali sha khlieh Ïewduh, hynrei wat ïa ki paidbah kiba ïaid na kane ka thaiñ, ha kaba ki la pynpaw ba ka lynti ïaid ka long kaba jaboh bha bad kaba sma utung, khamtam ha ka por ba jur u slap. Ki paidbah kiba leit sha khlieh Ïewduh ki la pynpaw ïa ka jingbitar bad ka jingpynñiaw namar ba ki sahkut da ki kynta na ka jingdheng kali, bad ki hap ban ring mynsiem ruh ïa ka jingsma utung kane ka thaiñ kaba mih na ka jaka pynïeng kali ne ka parking lot khlieh Ïewduh. Haba peit ïa ka jinglong jingman jong ka khlieh Ïewduh, la sakhi ba ki kali heh ki wan ban pynhap ïa ki mar ki mata kiba bun jait. Hynrei ïa kine ki jaboh la shu bret pathar ha ka parking lot, bad kane ym tang ba ka la pynjaboh ïa kane ka jaka, hynrei ka la pynmih ruh ïa ka jingsma utung kaba shyrkhei. Mynshuwa ngi la ïakren tang ba shu long ka jingïakren ka shu sahkut to. Ïakren kito ki nongpynïaid te. Nong peit kane ka block ne block khyndiat kan kwah kan ba kat kham duna. Ma lada ka block nangtei ngi shane haduh ngin da poi shane ngi la shu slem, ngi la slem. Teng teng shi kynta shi kynta tam sahkut nangtei. Hynrei nga nga kyntu ïa kito ki nongpynïaid to hato ha, hangto ha shuwa ban poi ha ka jaka ban lum khajna. Hangto ngi kyrpad ïa ki ban ym pynïeng shuh to ki taxi kiba ïeng lad Mawbah namar ki dei tang na ka daw jong kito ka wan pynblock ïa ngi shane. Ban rung ngi hap ban slem, ban mih ngi hap ban slem. Lada ïa kito phi ai parking hangtai, te pynduna ba parking ïa ngi kan. Pynduna na ngi parking ngi tang bas, ngi tang ba bat clutch ngi stain la khia kali ndai, ngi hap shna ïa kali. Namar balei ka jingblock, ngi hap bat clutch. Haba ngi la bat clutch, ka clutch ka duh. La khia kali la don kumba 1200 kilo, ka la khia kali. Ngi hap bat clutch ban namar ka jingblock jingdheng kali hangtai. Te lada ngi bat clutch ka duh ka clutch ruh, te lada phi dang pynïeng ïa kito ki lynti, sngewbha ngi kyrpad ïa phi ki nongpynïaid jong kane parking. Weng noh ïa kato ka jingblock nangto, katba lah. Lada phi sngew ba kane ka jingkren jong nga kum driver, ka buh mat ïong phi, wan ngin ïakren. Wan ha ngi ngin ïakren ryngkat u president jong ka association jong ngi ka Krang, bad ryngkat president jong kane ka parking ruh kumjuh, u dei u juh hi, uba ngi la ïakren. Bad ngi kyrpad ruh mardor ba lada ka long kumno kumno, la mon dei shakhmat ngi kwah noh ban ïoh ïuh da ka kjat kaba khuid shane shapoh. Haba ïakren bad ki katto katne ki paidbah ki la ong ba haba ki leit ban pynïeng ïa ki kali jong ki ha kane ka parking lot, la shim ïa kaba ïeng kali. Hynrei ki dap pat da ka jinglyngngoh namar ba kam shym la don kano kano ka jingshim khia ban pynkhuid ïa kane ka jaka pynïeng kali da ki nongpynïaid jong kane ka parking lot. Ki paidbah na kylleng ki leit sha ka parking lot Khlieh Ïewduh ban kiew ki kali ban leit sha ki shnong jong ki. Bad kine ruh ki la mad ïa kajuh ka jingeh, kata ban ïaid na ki jaboh jabain bad ban ïuh ne ïaid lyngba ka um kaba jaboh kaba lang ha ka parking lot. Ki la ong nalor ka jingjaboh bad ka jingsma utung kaba sngewsih ka long pat ba ha ka por slap ki hap ban ïaid bad ban ïuh ïa ki jaboh jabain kiba lang bad saphriang ha kylleng jong kane ka parking lot. Ki paidbah ki la kyntu ïa ki bor kiba dei khmih ba kim dei ban kut tang ha kaban shu lum tang ïa ka pisa na ka bai pynïeng kali. Hynrei ki dei ban pynthikna ruh ban pynlong ïa kane ka jaka ïeng kali kaba khuid na ka bynta ka bit ka biang jong baroh. Nalor kane ki la kyntu ruh ba dei ban buh ïa ki briew kiban peit ïa ka rukom pynïeng kali ha shilynter jong ka surok ha Khlieh Ïewduh, khnang ba kan ym don ka jingïatynruh ki kali ne ban pynïeng ïa ki kali katkum ka jingsngewbit jong ki. Hynrei ka jingshitom mynta kaba kham jur eh ka dei kane ka jaboh. Ka jaboh ngi driver ngin rung shapoh ngi hap phong da ka boot, hynrei ngin phong da ka slipper ruh ym long. Nangta sa ki passenger baroh, jaka ba kin leit rung shapoh kim nud ban rung. Namar balei? la jaboh than. Ki ong ba ngin leit shapoh mut ym don jingmut shuh namar la dap kpoh man. Ïa jaka ban shong kali kim lah shuh ban shong. Te tharai kine baroh khoit ki jingeh ngi shu kwah ban pyni hangne khnang ba kan lait noh na kane ka sngi, naduh kane ka sngi sa kane ka khmat kan ïoh noh ïa ka jingkhuid. Ma ka jingjynjar hi u paidbah ka dei kane ka. Te tang na kane ka jingsma bun ki khynnah khynnah ki ba ïong khlieh khyndiat ba ki la nang kiew noh. Te ïa jaka ba kin dih ka lyer kaba bha kim ïoh, hynrei ki la dih da ka lyer kaba sniew na kane ka jaka. Nga shong ha sah hapoh Krang bad ngi ïa dei ruh ki driver kiba ïatreilang man ka sngi bad jong baroh ki kali kiba ïawan ïarung ïamih ha kane ka parking. Te nga ruh ka jingshem jingeh jong nga ka long ba haba ngi wan myrnung shane shapoh parking, wat ban phah shim tiar ïa ki briew napoh kali ruh kim nud namar balei ka jingjaboh kam ïadei dur bad kiwei ki parking. Kiwei ki parking haba jaboh ki dang don ki nongstart, ki dang don ki nongpynkhuid. Ka parking jong ngi hangne ki nongpynkhuid ruh haba ki pynkhuid ki lum shyllung nong kim shym la khat ïa ki ñiut. Katno phusin nga la kren ïa kine ki nongpynïaid parking bad ki nongpynïaid kali, nga ong balei kane ka ñiut ka don hangne hapoh roadside, ki lum hangne kyndong. Hynrei mynta te ki la, ïa kaba hangne ka mih ki la khat. Te ka mih ka long hangne shapoh kan. Shapoh ba ngi phong ïa kane ka juti ruh, da ngin phong na ba kham stang ruh ym long, phong na ba kham jylliew ruh ka shit lehop. Te da ngin phong na ba kham stang, mar ïa phong ruh la ïoh khñiang ka kjat. Ka kjat jong ngi kam, ka kjat jong ngi driver khongdong kam ju khuid namar balei ka jingjaboh ka long palat. Ngi la ong ngi la dep leit kren hangtei mynta kane. Dang mynta mynta shi bnai trai. Shi bnai la don. Ngi leit kren hangtei ki la khat hato kaba heh ba khraw. Ki ong ngi leh fire brigade. Hynrei kata ka jingleh fire brigade jong ki ka long tang na jrong. Te haba ka long tang na jrong kata ka jingkhuid jingplie kam pat don, nga tharai, nga kyrpad ïa kine kiba shim ïa kane ka parking. Nga tharai lada ma ngi kum ki driver ngim ai bai parking ïa ki shi sngi, ïa ngi kin ym shah ba ngin ïaid. Ïa ngi kin ym shah ba ngin mih na kane ka parking namar balei, ki ong balei kiba nong jong ngi phim ai. Te ïa ngi haba ngi ai 100, haba ngi ai 100, shano phi buh to 100? Kaba tam nangto shano phi buh ban, bad ki nongstart phi khlem don hangne. Bad ka jaboh ruh kaba ym ïaryngkat dor bad kiwei ki parking. Haduh kata ka kthang bha ïa ngi ki driver kiba ñiah kali ha kane ka parking. Haba ngi ki wan kiba ha ïing ha sem ki khynnah skul kiba sah skul shane sha sor. Te ngi na nongkyndong. Ki ong ban wan shim tiar na kali. Tang mar poi hangne nangne ki la phai noh namar balei shapoh ym rung. Ka jingjaboh kaba ym nang batai, wat ban shong hapoh kali haba ngi shong ha kali ruh ka jingïohsngew kaba ym lah ban batai. Kaba ym ïadei dur haduh dap lyer. Kane ka jingkyntu jong nga ïa ki nongpynïaid kali ka nga kwah ba kin kham pynïeng kham bha noh, ba kin pynïaid kham bha khnang ba kan suk ïa ki nongleit nongwan, ba kan lait noh na ka block. Bad khamtam ïa kane ka jingjaboh ba kan khuid kan suba, ba kin ki paidbah ki nongleit nongwan, khamtam ïa ngi ki driver lei kiba la shu im jia nangne, ngi la shu dap lyer pat tang na kane ka jingjaboh. Ngi kwah ban kyntu ïa ka office kumno kumno kan leh kham kloi noh ïa kane ka kam khnang ba ngi ki paidbah kan pynsuk ïa ngi ki paidbah. Kane ka jingjaboh ngi la dep wan kren ha parking. Hato kiba peit, hato kiba shong, hato kiba shim ïa ngi ïa ka bai khajna. Kiba shim bai khajna ïa ngi ngi la dep ujor hangto, hato ka sngi. Ki pynkiew bai parking 100, te ngi leit ban ujor hangto. Ngi ong balei ka bai parking ka kiew bad balei pat ka jingkhuid kam don te. Ngi ong ngi ïa ujor ba kiwei ki parking katno ka jingitynnad. Haba ki her na kali ruh ki passenger ki don kata ka jingsbun ka mynsiem ban her beit. Ngi ruh kali ngim lah ban leh khuid namar balei, ngin leh khuid ha kano ka rukom. Shapoh kaba la palat ka jingjaboh.